Hato ka Durand Cup final hapdeng ka Mohun Bagan bad ka North East United kaban long ha ka 30 tarik mynta u bnai kan long ne em ha nongbah Kolkata? Kane ka dei ka jingkylli jong kiba bun bah ki paidbah riewieid football, kynthup ruh ïa ki riewieid football na kane ka jylla Meghalaya. Ka daw ka long ba ha nongbah Kolkata mynta ka don hapdeng ka jingïakulmar kaba jur, ha kaba mynta ka sngi ka 28 tarik u Nailar 2024 ka la don ka jingkhot pakhang shnong lane ka ban ba la khot da ka seng BJP. Kane ka jingkhot ban da ka seng BJP ka long hadien ba ka la mih ka jingïakulmar mynnin ka sngi ka 27 tarik u Nailar 2024, hadien ka jingïatur pyrshah da ki seng jong ki samla pule sha ka Nabanna kaba long kata ka jaka shong lane ka secretariat ba shong ki minister jong ka sorkar West Bengal, kynthup ïa ka Myntri Rangbah ka Mamata Banerjee. Ha ki kynta jong ka pakhang shnong, ki volunteers jong ka BJP ki la ïa mih sha surok ban pakhang ïa ki briew, ïa ki kali. Hynrei ki pulit jong ka sorkar West Bengal ruh ki la ïa mih ban thom bad ban weng jubor ïa ki na ki lynti bad ki surok kiba ki pynwit. BJP জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। লাঠি দিয়ে, গুলি দিয়ে বিজেপি কর্মীকে রোকা যায়নি, যাবে না। যায়নি, যাবে না। যায়নি, যাবে না। এই দেখুন, আমাদের কিভাবে মিছিল, কিভাবে আমাদেরকে গ্রেফতার করা হচ্ছে। Kane pat ka dei kaba la jia mynnin ka sngi ka 27 tarik u Nailar 2024, ha kaba ki katto katne ki kynhun kiba la kam ba ki dei ki seng jong ki samla pule ki la tur pyrshah sha ka secretariat jong ka sorkar West Bengal, ha kaba ka la ïohi ba kine ki samla pule kiba da bun eh katta katta ngut ki la pynpra ïa ki jingker na lane ki barricade ba la buh da ki pulit jong ka nongbah Kolkata ban pynskhem bha ïa katne ka jingpyrkhing ka jong ki. Khnang ba kine ki samla pule, namar ki thmu ba kin tur sha ka jaka shong jong ki minister, bad kumjuh ruh ka Chief Minister jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee. Hadien ka jingïatur bad ka jingpynpra ïa kine ki jingker nar, na ka liang jong ki pulit ka siat ïa ki tear gas bad kine ki samla pule ki la phet kylleng kylleng bad ka la don ruh ka jingkshait um, ka jingsiat tear gas ïa kine ki nongïakhih pyrshah. Bad dei halor ka nongrim na ka liang jong ka seng BJP ka la khot ban pynlong da ka pakhang shnong mynta ka sngi. Kine baroh ki jingkulmar ha nongbah Kolkata ki la mih dei namar kaba la jia ka jingshah pynïap, ka jingshah leh bejot jong kawei ka doktor hapoh ka hospital jong ka sorkar West Bengal kaba la jia ha ka 9 tarik mynta u bnai. Bad kane ka jingjia ka la pynkhih ïa ka nongbah Kolkata bad ïa ka West Bengal bad ïa ka ri India hi baroh kawei. Bad kiba bun ki la kdew kti ïa ka Mamata Banerjee ba ka ïada ïa u principal jong kane ka college lane ka jaka pule doktor ha ka por ba shah leh bejot, ba shah pynïap kane ka doktor. Wat la da ka nongbah Kolkata ka mad ïa kane ka jingkulmar bad ïa ka jingkhot pakhang shnong, hynrei na ka liang jong ka All India Football Federation bad kumjuh ruh kiba pynïaid ïa ka Durand Cup ki pat ai ïa kano kano ka rai la ïa ka final hapdeng ka Mohun Bagan bad ka North East United yn pynlong ne em ha Kolkata lane kan ïaid beit ha kane ka nongbah jong ka West Bengal. তুই পুরো ঢুকে গেলি। লাঠিচার্জ করা হচ্ছে। লাঠিচার্জ হচ্ছে। পুলিশ সাঁতরাগাছি। हाँ, हाँ, पता है। ভেঙে, ব্যারিকেড ভেঙে রীতিমতো এগিয়ে যাচ্ছে। মোবাইল দাদা, মোবাইল দিয়ে, মোবাইল একটু দেখাও। আরে, তোমরা তো সরো, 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 সরো। তুমি দেখতে পাচ্ছ, আমরা একটা দৃশ্য দেখাবো যে গলির ভেতরে লুকিয়ে রয়েছে, গলির ভেতর থেকে লুকিয়ে রয়েছে, সেই দৃশ্য তোমাকে দেখাচ্ছি আমি এই মুহূর্তে। একদম গলির ভিতরে যারা লুকিয়ে রয়েছে, তাদেরকে ইনস্ট্রাক্ট করা হচ্ছে এখান থেকে যে তারা কখন ঢুকবে, কখন बहुत भयंकर विजुअल था, अब तो खत्म हो गया।